We cry out to our name. Kum ka jing seng samla mau prem ni pen pau ku jing songu yu try bo ble. Ubala penla bat ubala ai biang yang sa shisien pat yang ka lat ya ban ye shakri ya ka ban ye tei ya ka ne keduan jong jing yaro jing pendan buram bat mani ya wat apdeng kum ka ni ka por ya bangi hap ya ban yat lingba. Sa shisien pat ni pediang soba ban ngai kublei ya pi baro ki parabangin kat ki bayala ban ye pek ya ka video program bla penyanyi daga SES Mauprem ngai kublei ru ya ka jing iet bat ka jong long lak loi ka jong pi ban ye wat ya ka jing syakri lang ka bahau blei nagi por baro ni kerman ru bah pedeng kum ka ni ka jinglong ya ka bangi don utrai bu blei hinum ino yangi bangi pai shu Yones nyau lai pra ko ong la dau nu ru snow sliang ai bo unwan hanga bo undiru na ba kumbala ong ka jing tho ki wa om ki ba im ki nyai tu no na ka do nu chung hoi kumangi so thu ka por ka ya jong jing mat hi ka long ka ba pher ba ye nu jor bat ki snigi por ki blalit no Namar menung lanjio yang bangin bangin nyat kelut kata kajingnya syakri yo try bo blay jungi Henry yang ba mentah kini kipori kata kajing kelut ka bangin jio ngimyo syu Henry kermen pat ba chisien kasni ngin sayo yang banyak lingba pat sa ngin sayo ban jam lani banyak pat sa syawai ka lenti yang bangin jio bat yat hagi por ki blalit no Kajing song kolong yu try bu blay bah pedeng kum kani kajing ya lenti ya bangi ngiman ngia kendu try bu blay yu sumle ino yangi lingba kani kajuk start lingba kani ka por jong kajing start ya kita teknologi la ni kita bor ki kor ki ba bon jat bon rukom ngilala ya ban yesem watla dai ha ta kajing long do ka ba marmet kum mangi julong ha ki por ki blalit no Nengi aingu pat yu try bo blay baka jong long mensim ti om dan bala yak ban khang ya kata yak bang ini syam lang badu o kelak ban long ling bang ini ki kor ki bor ko mengilapan singau lahang nu ngiadon yela yak ban pai lang shu haka jong long ka bakan jam sim da bak tien try yu nes sawat fly ko om Henry ka por kan jati bat kan dai mentakin Haka bagi kita kinong mani yu blay kiba shisha kinya mani yu kupa haka mensim bat haka ba shisha nabaw kuparu uwat ya kiba kum kita bakinya mani yu suam ngini jam sekrang bentang bakong san jong jing syakri lang jong yu try ini singap bat syak skor ke baktin jong try ke don yak ban pensingaw padeng jongi haini ipor perkata kalong nakajing ruai Islam Boom. To ya kun ut singong tunat ho blay pi ke perthai baro. Torwai pen penai ke buram ke kerteng jong u. To penlong ke badan buram ya ke jing yaro jong u. To ong ho blay. Kat no ki ba itrim ki long ki kam jong mi. Namar ke bakrau ke bor jong mi. Ki nong shun jong mi. Ki pen ko ngu ya ledi hami. Ka kendau baro kan mani ya mi bat kan ruai hami kin ruai ke kerteng jong mi tu ruayu try ke jong ruai batamai tu ruayu try ko ka kendau baro tu ruayu try tu kurku ya ke kerteng jong u tu pen bana man la kasni ka jing pen im jong u tu yu thu khana ya ka buram jong u pedeng ki jat pen riu baro ya gi kam ba phla jung u hapeng ki kenja ban reu baro na bau try long bakrau bad ubadei ya ka ban nyo ya ka jing yaro ulong badei ban chep ting yu halor ki blai baro na ba baro ki blai jong ki kenja ban reu ki long ki blai thala ndai try bla thaw ya ka baneng
Kaburom bat kejing long sim ki akmat jong u. Kabor bat kejing itenati ki hakakerteng jong u. Tung ini syakring nyero yerwai. Nyero yak ban pendon burom yutrai ling bagi ni kejing ruai yak bangila ban chem nak KHB. Ba ar khandai ar nak batmai bat lai ar nak bat. Ki kam jong minga perkan kan nung ada da ching ling oba crow ngai ki crow ngas ngong jing riu perkan keleng sao dong ka bor jong mi ka mình sim cho ngã tôi ya rồi ya u trai mi long ba mình sim cho ngã tôi ya rồi ya u trai mi long ba mình sim cho ngã tôi ya rồi ya u trai mi long ba mình sim cho ngã tôi ya rồi ya u trai mi long ba mi long ba crow mi long ba crow Wana jong mi try bu ble jing ba beneng. U try u ba ka beneng long ka ket ke jing isnei ke jong mi. Ka kendo long ka jaga yu ke jat ke jong mi. U try ba dap da jing it ba da jing isnei. Try u ba ka ta jing mayan belai ke jong mi bahalor ni ke bahalor bahkli ni ke bahkli long bakhut ke kerteng ke jong mi au belai om don chi chau belai bakum mi atrai ni wan ye ban pau jing sung ko bakrau e mi ko kan rat bolong nong siu spa bolong nong penim ujing syai ulenti bat ujing sishadi ni wan kin kan rat ek ban damak mat jong mi ban aingu yang ni ka klimat jong ni ka por yang bamla pelak tekan rat ingi yang bangin wan yang bandam akmat jong mi yang banyin ruai yang ban pendon burom ya mi yang ban pai shimi ban ken mau iki ke baro yang bamla le tekan rat lor ke jingim ke jongi oh cica trai ngimla yang ban klet ya ke bakak sang tip nombor belai ke jong mi la don lam ringkat bat klai lam ke sni ki por ki belalit no bat kam tam au belai ngi da duai ngi da ngongu ya mi namari ka sni jong ini kita yo ki banai yo bang ngi mat kam tam habang idan napo ka lockdown lani wat adu ini klimat jong ka por yang bangina hapan mat kata ka lockdown lani kata ka restriction ya ka babun ki kun jong mi na ka babu ya ka babun nangi ki kun ki jong mi
ngimla ya ban pai ban wat ya khmat ke jong mi lani ban wan nak ying ka bakut ke bagantang ke jong mi ya ban ya syakri ya ban yero ya ban pendan burom ya mi ko megi sngi ki por ki balalet no re atrai bo blay ni ban pau pat ke jing songo ka bakrau ya mi ni klimat yun ka por baling bangin ki kor ki teknologi jong ka por ka juk ka bamenta kala penlong tekan rat yang ay ngi bangin yo ini ka kabuk siar wat abang imla ya ban syam kata junglong do ka junglong men ka junglong do ka jung indre kata junglong men siem ko kan rat om dan ya balaban khang na kata jung syakri lang jungi yami kan rat kum ki para banget hi baro wal lagi bodon hang ni lani ki bodon kan rat ha ki wei pat ki benta jung ka jakaling bagi video ya bagi la ya bani igi wei pat para mensiem gi jong mi ngi duai na mar kata au blei waling bagi ka lat ya bami mel ai mena kurkue yangi ya ka jinga seng lang gi jongi ya ka jing ruai ya ro dan burom gi jongi kerteng ba krau gi jong mi na mar milong blei ya bami di hok ya bami nyo ya ka jing ro atrai ngi duan ya ban duai ni klimat ya por ya bami mini snei au blei ya bami dan lem rekat kat bangi deng seng lang ya kerteng ba krau gi jong mi kat bangi deng ruai ya ro dan burom ya mi wat kum ju ko kon rat men dan lem rekat ba biet ji ba thon kita ki para mensim kita ki belasiu spa ki jong mi ki badon gin kan rat ahla ki jong ki ying ki sem lani ki badon gin kan rat ki wei ki benta jong ka jaka ya ka bangim la ya ban tip lani ban yoi ndangi duai ba ai ba sang tip nomor blei ki jong mi ku meni ka sngi ka por ka badon kan rat tengah pedeng ki jing ele ki jing e ki jing so si ki jing khuslai ki badon kan rat pedeng sibom jong ki jing mat ki bangim la ban tip don ru na pedeng jong ki ko kan rat ki ba mat ya ka pang ki sitom don ru na pedeng jong ki ko kan rat tangah ke jing Saudi awak ki bubun ki bentangi duai batu ai ba sang tip nomor blei ki jong ni hakat bagi na ya pej ai ni por kan ke jing syakri lang ya bagi wat ya khmat ki jong ni mendalong tekan rat lem rengkat baki mende pentengen mende pencingan mende kersan bor ya ke jingim ki jong ki ya ke jinglong jing man jong long do long mensim ki jong ki ya ka mi minum ino ang no bagi dan iyo sngo ya kan jing wai ya ro ko jong ki kun ki jong mi kerteng bakrau ko im ki jong mi kiru tekan rat ki nyo ya ban mat ki jing ku ko tiang ni ko tiang tam ha ka jingim ki jong ki ya ka bagi nang la ya ka ban jam ya ka bagi nang la ya ka bagi mat pat ya kata jing ku blei ya kata presence ki jong mi kin sngo au blei ya bagi nang jam ka sing nang yan hata ka linti ko tiang tam da ka bor da ka jing kusat da ka jing dolem rekat da ka jing yalam ki jong mi isubuk tiko kon rat namata baro higi kun ku jong mi wat yang ilang kat wangi dengan seng yang dikateng ku im ku krau ku don bor ku jong mi ya ka mi hiko kon rat menum ino yangi ndri ai men siem jong mi ndri lam ban du chat lak lo je po ki donot ki men siem ku jong mi kenang bagi kai baro ka bangi lek tiko pa kan dolong ka piang hun khmat ka khat ki jing snei ki jong mi ngau ku kon rat ya ka bangu ya ka badam ki jing kerpat ki syakri ki jong mi ni IT ko basa jong por bat ki baro ya bangin le akik sang tip nomor blei jong ya ba minum ino na ba ka tengu jisu ni dua ngi dam ni pa ni di baro amen wai ni por ni yo sai ko bat ka benta bat ka ta ka long ya ki jing ruai ya ro hapo ki jing lam jong ki para samla ki jongi ya banganget scam kan dolong ru ka jing kurku mengayo yak menyo sngowi kita jing ruai yak bagi kin yalam nak benta jungi wei pe wei pa ni ka por ni shim talang man mani utrai ni ka chanmit chong ni ka sngi bat hot yaki yeng mani chongi laban khang no hanre ya ka jing mani amdan malaban khang kumbala puli ni ka tin ka chong bulai kami kita ki mani utrai ken mani ka mensim bat ka bashisha kum ta tangi khat ya be ni ka por ki laban ni begini mani lang yung try ka mensim ka donot baro hang no bengidan inay ka mensim so try ka jing mani na marudeng bade hok banyo ya ka jing mani ba ka jing ya ro baro mensim jong to ya ro ya utrai milong ba Kanu ngadang da jingling o bakra
ngầu trình riu bờ than cơ anh sao đông cả bor trong mi cả mình sim trong mình sim trong tôi ya rồi ya try mi long ba mình sim trong tôi ya rồi ya try mi long ba crown how about blade lu khonum bên nốt bàn pha cani ban shen ban nốt ngam la men ka ding pan jing kit ka jong a u ba u sha u ya ban pelat par yang mình sim jong a tôi ya rồi ya u try mi long ba mình sim jong a tôi ya rồi ya u try mi long ba crown mình sim jong a tôi ya rồi ya u try mi long ba mình sim jong a tôi ya rồi ya u try mi long ba crown dancing's my soul my Savior God to thee how great thou art then sings my soul my Savior God to thee how great thou art how great thou art how great thou art how great thou art mi long ba crown shat rai yu ban crown ga teng ka chong mi ani ka chakat rai yon mai ka jingu ka buram shamit rai lamar na balang uplay hit rai kan rat param dan shu kumami tang mami hit rai kan rat try melang uplay uba crown uba kup yala de ka jing shai rai kan rat ka bakum ka jan rai melang uba crown uba panlong iki ibaro shon man yaro cham mi ka teng ka chong mi pat man mani man ai ka jing yaro mi try iban crown ka teng ka chong mi try hukum gani ka por try ki jing le mai try in ya yaro ban ya pe crown ka teng ka chong mi ya ngom mi try na ba melong ublay shimi ni try ka jing mani ka chong mi ya ti mi try tani ka por ni os ko atal ki jing roi karpang nagi kun samla so ka palang Kidonut kidang cha kat barang mi kisngi bertei kanang kala jing iet kanang man krian ki ay bato hakak tin kinang urlong hatu pila pen kre yapan sngat ban yo ningin sakut ha bertei bat kini ki ba ajing sngo patang shipor yang
คราวอย่าจริงอย่าจองอูบันเป็นเปล่าอย่าคลำอาตาดีบัดว่ารำกันรันดียองกินสักกุดหาเปิดเทบัดกีนี่กีเอกีบ้าไอจิงสโนว์พาตั้งชีปอร์อย่างนี้นี่กินก็จริงหมดบันเอ็มอมตั้งยาลาดีฮีเห็นเรยูเพลย์บัดอยากกีเวตัวพายชาอุจิสูkat badang don kapor ulong kalenti tungin im kaching im baula khot yangi yo ba kapoy bangin sakot ha perte bat kini ki ba ai jing snow pa tang shi por yang i ning ko ching bod ban em om tang ya la di hi and ray you play but ya ki way and ray you play but ya ki Nakabenta ko purang belay. Amen. Ngawan bandam hakjat jong mi tus ngô jing yam jong nga jing yam jong nga trai đập tăng ki jing ya le na jing pen shoi ban yo lai trai bab ha nga yam nga ut men ta tus ngô ku trai anga snap se trai a jing duai jong nga trai ba ba tu ya lam ya nga hab deng ki er yong a jing em jong nga klama mi ku trai jing em long le no e klama mi ku trai nga shuyat wer marwe jing ai e trai mi ai hangi jing sukru tang ha mi ngin shem hen rei ha jing long briu trai jing tlot ru ki ban bon sin ngi ngop ha jing pen shoy wan ban pen em trai yam men sim tlot jongi bangin yo long lem ban mi bangin yo long lem ban mi trai ba ba tu ya lam ya nga hab deng ki er yong ha jing em jong nga klama mi ku trai jing em long le no e klama mi ku trai nga shuyat wer marwe ha jing good la trai mi long kalenti ha ba jing snow si kiwan mi long unong pentengen mad ha ki por baro mi long unong yalam mi long unong yalam
Klamamiku try jing im long le no e Klamamiku try nga shuyat wer marway Try baba tu yalam yanga Habdeng ki eryong hajing im jonga Klamamiku try jing im long le no e Klamamiku try nga shuyat wer marway Try babatu yalam ya nga Kuburam ba jing huk lang shublay Ye bateng mi nga jing mani ga jing utrai ni ga chan mit ka jing rai sam ga bisis pa sa busan ga khat ka balai ka ong utrai ulong ba khrau bat ubadei hak panyo ki jing yaro baro ki kam ki jong u ki long ki ba om dan bala ban batai ini mani lang utrai ni ga jing rai ga ong you're worthy of it all the shao long ubadei hak panyo ya ki baro ki jing mani ki jing yaro nangi ki brio wala ga sam ga ba phrau utrai ong nong roi sa ong ubriu ulong ayu ba mekan mau yu ukun ubriu ba wan khami yu roi wat hapdeng ga jing khrau ga jong blai hapdeng ga jing khrau ga jing penlong ga jong u handai udang yai kan mau yang i kumta kan ga chan mit ka de yang i bingin ai ga jing yaro bat ka jing mani yu try panong panim jong i saints and angels, they bow before your throne, and all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. All the saints and angels, and all the saints and angels bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it all. You are worthy of it all. You're worthy. You are worthy of it all, Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. All the saints singing, all the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You're worthy. You are worthy of it all, Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it all. You are worthy of it all, Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. May they help thrive in your kitchen.
kan krai ka teng ka joy kuman sim so nga tu kar khuyo trai pat baro ka bahanga ya ka ching le bhanga cho me baro kuman sim so nga tu kar khuyo trai inam kelet trai ka ching bhaga ching snei ka cho me na ba ma ma pe tu trai ka ching palat ka cho me trai kuman sim so nga tu kar khuyo trai ini beting ka ching mani ka ching ini ka por ban kita bar jang Samuel kala nang ka banyo ka khat bar puar ko ang amdan shu kumami atrai ya sngo de ki skor ki changi ada si sha amdan shu kumu blai changi amdan shu kumu trai changi pi roi ni jing roi ka ya jo ka jing mani yo trai bangin phalau trai ba si sha ngin num sham shu kumu blai changi ki blai jang ka parthai kim long hi ki blai ru ya roi ni jing roi bang there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. There's none like you. There is none like you. No one else. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide. Healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else. And no one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. I'm done kumami. I'm done kumami. Ubalaban kita ya dono jonga. Ubalaban kita ya dono jonga. Langawat shadu shabam jukut try ngan shem amdan kumami. Jing is nay jong mi katui kum kawa.จึงเป็นแค่ตัวนักที่จงมีกี่บาจินจาร์กินสุขหาที่จงมีอมดันคุมามีอมดันคุมามีอุบลาjonga langawat shadu shabam jukut try ngan shem amdan kumami try amdan kumami ubalaban ktaya dono jonga langawat shadu shabam jukut try ngan shem amdan kumami. There's none like you. There is none like you. No one else.
can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. Yang ingin metrai sisi dengan potrai Namar Basham dan Shan kuma metrai Jesu. Men ba nam sempat pandan ni ka perthei trai melang ublei ma metrai. Men ba trai men pat sim sei ki lom trai kan rat. Men ba pat sim sei trai ki wa ki sim ki di marat trai jong ka khlau ki dok kha jong ka duriau melang ublei bet melang tang ma me trai. Param dan syukur memitrai. Ongi pelah min ka potrai kamran. Imani trai deka jing keven ka donot ka jing trai. Ya memitrai ka jing mani ka jing trai. Yang trai ka pasyapo jing trai ka donot ka jing nang mani memitrai. Trai pendap ino mensim sa metrai. Ya ka jing rosya metrai Jesus. Ya ka jing kaburam sya metrai badai hak patya barong. Syam dan syukur memitrai. Dan kemami ubalaban ktaya dono jongan langawat syadu syabam juketrai ngan syem dan Nga po rin yung asngo kandiyan nagakatiin ka diyang ublay. Ho Jisha. Don kat ublay. Bokum ublay jongi. Sam prapan riu pra kaong. Don ublay bokat mami. Hapadeng kiblay. Atray. Lano lam ni don ru kita kiblay. Kibakum kikam kijongmi. Tan Lord jong kijing ruai kibatiang yang mengilala. Banyak snow. Hai ni por kaderu yangi basa cisian pat nginya pai bat ya sngap lang. Ya ka ktin kejong trai ya ka ba ayu udon ya ka ban ong yangi. Hakani ka por. Hot para bangit biit. Kijing ruai sisa kidan ya ka bor ka ba pelabat mayan eru de. Kidan ru ya ka ta jeng tiang bat ka jeng bang ya ka ba don pelit balak ban batai. Nama ka jeng ruai ka juai ka ta jeng snow kumen. Jing snow tengen, jing snow sup, jing snow palay ka mensim. Yaw tahi ubabang man sngap bat ban ruay ya ka. Nalo nang ta syusyo. Ka jing ruay ka doon ya ta ka bor ban wan ra'i ka jing kela, laday ha ka jing im ubriw simen. Newat yagi babon balang ru kumju. Nabakala ban wan ra'i ya ka jing tiang. Wat ha pedeng jong ka jing ketang. Jong ka mensim jong briw. Don lagi boong bah hap jong ka jing im jong ka jing e. Batang ka jing ruay siya kalong kata ka daway ba. Banwan rapat ya kata ka jing kia ha ka do not bat ka mensim jong briw ya ka ba umat. Nalo nang ta syusyu. Habang ipailay siya kaktiin ka jong try. Habiday bat ki briw jong u. Lasyem bat loong ru. Babon ki brew jong utray hi kum usol u David bat upol. Kini hi ki brew jong try ki long ki basngaw tenat bat ki babang bray ki jing ruay. Bat kita ki jing ruay hi ki long bet tang ya ban pendan buram bat ban yaro ya utray. Compare di wala ka jing sngaw bahane wat akaba ki sngaw si ne mat ki jing ru kum ba u David umat bat yat lenti. Henry Kim Juklet pat yakaban pai shu try di kijing yaro bat di kijing ruai. O ko bat singaw tanat bat bat singaw fiang shu shu lay. Abang yepet yakan nuksa jong kijing im jong upol bat usilas. Ong kaktin utray abang yepet nagi kam ki apostol kan riu apulay apan riu. Ko ong baha padeng jong kata kajing sya sempan. Hapadeng jong kata kajing sitom. Hapadeng jong kata kasipa. Yakaba upol lembat usilas.
ki mat hak pedeng jong jingya linti ke jongki bat kam tam ha bagi don hak ying bendi dum lani kata ka lockdown ya bagi lak banong hapo Filipi hak ka bagi ni ki breu ke jong try lani lak banong bau pol bet sulas hak ka bakin ut kin knyum yu try lani bakin sngosi kin diau ke mensiam namara kata ka jing syakri yu try namara kata ka jing yat bat utray ki penban ki syak bom ki syak sempat ki syak syok bat ki syak ru yak ban mat ban rung apok ying bendi andre apeng kum kata ka basngau tiang yak bengisyam ko para bangit biit ka mga kwa banong ini klemat kin kapor ka long ba ka tiun try ko ong bau pol bat usilasi ki klem pensep eino lani ki kampen le no eino ya ta kapor ko jongki lani klem de pej lani nyau ya ke e bu try ula ay ki ya bikin man henry penban gini ki breu jong try henry penban uni silas bat pol ong ktin jong try ki dem bat ki ke dwai jur ki dem ki dwai jur bat ki rwai ki jur rwai yoro ban pendan bu rom yu try bu play oh kolong besno tiang wat apeng jong pia bengi nujor ngin dia perkat oh kolong be ba apeng ke jing mat jong jingim ka bisa sempat ka bisa syok apa nang jing le ki babon sertap jong jingnya kendo kata ka jingim jong jingnya den tikum utau bangin ban nyero leni ban pendan burom yu try kalong ka bae bengi perkat ndai ka ibang sngow tenat kolong ba hakman upol bat usilas kita hibaro kimlong ndai tang ban pendan burom yu try bat klem dale igi ka ibaro ka ba pensau si yu bat bela ong ru ba kata ke jinglong bejongki kalau ada penlong ru kada wan ra bat kada penlong ru tat adu ba kata ke jing pen kenyu ujumai ubakrau kat ban pen kenyu i tingin nongrem jong kata ke ying bendi ya ka baki gidon dia hamar kumta ong ru ka tin try kalau long ru ka jing peliwangi kita ke jing kang jong kata ke ying bendi ka baki gidon lani jong kata ke lockdown ni ka baki ki man nalo nang tawat i lagi kenjri ke bodan napo jong kiru ong ka tin try la loj no oh kat no ka besong tenat bat kat no ka besong tiang bau try yu jongi ulong bayai ne bat lagi kular ulong ru bayai ne bat lagi jong ki kun ki jong u las ngau si ne las ngau ba la kemen la biang hi babon ki rukom ju ino bat kham tam lei eti ki kun ki jong try ki besyania ki bawat ki khmat ki jong u lai ki babon ki jingmat ki bam sim la kenria no nu utrai ong ki bakum kita rom si pau khat wei ko ong ya ki bakum kita hi utrai dalele unum penle ran ni unum penbuk kho yaki Henry ko magila pai si utrai aru ko jingkermen yang bondon lam berangkat batki namar kata ko para bangit biit ya hi mga kwa bangan ai mensim ipi ni klemat ni por lani ke hi mga kwa man pensngau apa ring jong ilang hai ni klemat ni por kolong batu ai bakata ka jingim jong nga ba jong piru kan long ka blak loy ban pertu bot igini ki jakri ki bakrau ki jong turai ba mengiru wat habangi mat igini ki jing kendo ki jing kta ki ba bon sertap ki ba wan ra ya ka jing thut ki jing mut jing berkat ya ka donut ke mensim jong ka long breu man breu hi baro nyem dai pat ya ban du jing kermen ne ban siosi ne ban khuslai na bau turai utip ti ya ka ka bangi mat ya ka ka bangi ya ding ba Henry ke hi ke bangi day ya ke ban le ya ke bang kwa ya ke ban ong hai ni por ka long bako para bangit biit la ka sitom ka sipan siau si ne siau ba tu ai be kita ke jing duai bat ke jing ruai yo yo try bakin nyai long hala kerta ka jing im ke jungi bat nget scam ru ba ku mau try yu lale alor ki syakri ki jongu kam tam halor ka jing im jong pol bat usilas bah pedang kita ki jingek baki ki mat ki kendo kim sim lalong ke bela telor no kata ka jingek ne ke jing senya au ban kilolong ban kita ke besyet rem yak ban pai yak ban yero yo try te kum taru te kan long apo ka jing ke jong pila dangi long kita ki baklo yak ban chusanya just trust and obey for there's no other way they just to be happy in Jesus kadon kamingi tang mengencusanya just trust and obey how try ling bagi jing duai ling bagi jing ruai yero ki ba klem kut bat klem wai
บัดไงสแคมรูบักนี้กิจงมาอยากบังงีคุ้มกิโคนกิจงตรายหังนี้บัดฮักเลงสตลักกจักจงกประเทศกเอกบังเลยลิงบังอุตรายติบคำบาบัดไงสแคมบัชิเซียนกสนีkini baru kan saya lat no nangi bat ngin saya syam biang pan ya ta por ke betiang ku mengiju syam migi por ke blalit no baru ku aru ban kut ini ijing kran ni belengkot ini ijingnya pusan lang ijungnya ini por dak wangan ra iki arti ligi nuksah lor ke jingim jong unua bat upol loong ba unua ti kita ki sau ku met jong ke lockdown ni ka ba udon ulalong ubriu bapen ko ngu ya utrai ulalong ubriu babut perking ya kita gijing betha bat gijing pen i jong utrai nalo nang ta susu abangi pai pat chupol loong ka utrai ba po kita gi snem gi arlai snem jong kata ka ying bendi ka budon lani jong kata ka lockdown ya ba hab benya ling ba upol ti ong ka utrai lo pendon kami ya ta ka por ku jong hagilenti ka batyang bat ki basau bang tam ko para ngit biit kaya ka bulale kalong kumningan yutu yapi kalong bahabaw pol udah nak taka ying bandidum kat bau dang dan nak taka ying lani ka lockdown ni pangila banong uklem pelut por syani bat cete hindray penban ula tho ya ki city sya ki babon ki balang bat kanihi kelawan ra asya ka jingkelai ki kristan ki babon ki bentang hagi ki por jong ka jingim ku jong bat ngila ru bandong haduk menta mene kalong ru ka jing mentoy ka bak rawe yang awat ya pi ku para bangit biit namar kata ko para bangit biit tu ai bakani ka lentihi ka bangi ngiaman hai ni por kan talong siya ka jing pen ko ngu kan talong siya ka jing bot perking da ka jing soba kumbolong unoa bat ka jing mentoy ru de kumbolong upo lagi wegi para mensim lembat jingi de bat ai ru bakani ka lockdown ni abangi mat bat anda kini ka lockdown ni abang layat ling bakan dalong ru sisya kata jengkur kuning kong yang abat ya pi lambat iki wei ru de iki para marjan ibadan hasaudong jongi namar kata ni ai men sim yang secisi ni pi parok ko para bangit bait balah ka sitom ne sipa yang si ne soba ai bagi jeng ruai bat ki jeng yaro hi yu trai ki nom do namaru trai yu tepte ke ki baro yak ba pi yat bat mat ka jeng im ke jong pi abang ipet cak tien jong trai nagi jeng ruai sam ka becis pak lai pundai unong ruai sam wong ladangan kiu sebeneng me don hangta ladangan siang ye jeng tia hanyamra hakmi ko trai hang taru me don ladangan chem ye thap yang menstep bat ngan syong hadu ki bekut ke duriau wat hang taru ka kti jong mi kadon bat kan yalam ti yang sisa ko trai om don jing dum om don mit om dan senrang mau ne jingkak kabala kain ban ka no lane ban buri no yang nakmat jong mi hot para bangit biit ngilalong kita kijing tau ki pekerpang ki bait ki jong blay ngilong ru kita ki blasiu spa ngilong ru kita kijing tau ki kodor bat nginget scamru bah pedang kita ki jolong kodor yang bau trai lagi jong blasiu spa ya ka ke bu mat ya ka ke bengiyat yang ba mu uyat lem ringkan bat dalele ruhi unum ino yangi bat kham tam le gitu ki bosyania au bat tu ai be ini jing ya puson hi ai ni klemat jon ga por kan dalong sya ka jing ai bor ai mensim yang ilang hi baro to ini por ni yo lang ni jing ruai hapo ka jilam jong ki perlok jing You guys tangan dia koi jing ruai ni ko por pegi na ruai bene among all the saints and angels so sing in ai ka jing ya ro ka jing mani yu trai ma de tang mo u wa de yak wan yo ka jing ya ro baro all the saints and angels they bow before your throne and all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all, you're worthy, you are worthy of it all, Jesus, for from you are
deserve the glory. All the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You're worthy. You are worthy of it all. Jesus, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Rest on you say you're worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You deserve the glory. Ngay ngồi bên trai si Singapore, mình yêu ban mani cũng đi trai mi, ban yêu snow cái tin cái trong mi trai, để si sha trai, hado cái này cái khilem madu, nim pachim kerdu trai cái tin cái trong mi, ban ingat trai ni nang laban pensan ni lah dia, haga cái tin cái trong mi trai cái trong mi, sim si sing cái trong mani cái trong baru, ni dalam bapa dia ngon cái macam mi. Lang try cái jing doi sin ai cái jing khu pen wai sim don hai ju bor ni pen pau jing so ba krau kon rat ni miling bai ni por jing don lam rangkat jong mi bat ngi kat bangin ang syakri yar wai ro pandan borom mi ka kerteng ka ba im ka badan bor ke jong mi ho jing kan rat melong si shaw tau ba dei hok ya ba men yo ya ta ka yaro melong shaw ba me dei utau ba dei hok ya ba men yo ya ta ka yaro nangi ki khun ki jong mi sim ka borom sim borok ni ai ngi da ngau ya ta ka presence Ngina singau yang tak jeng don lam rangkat ke jong mi ko kon rat bat ngi bat nganget scam wat bat ki lok ki jong hi baro kat ki biadon kat ki BUI kan ni video kat ki BUI ni program praise and worship ke jong hi kat bang ni sang lang ya kerteng ba krau jong mi ai ba kiru ken long ke blamat ke jeng kerku ken long ke blamat ya kata jeng don lam rangkat ke jong mi ki belas ngau ya kata jeng don lam rangkat ke jong mi kenang ba kiru ken rat kenang la ban jam ceprang ban pendon burom ya mi au blai kat bagi singi kipor kidang sa yak bamedang ibet yak bamedang yalam yak jingim kujung hi baro ai babaro serta ka jingim kujung hi ngin yai yaro ngin yai ken mau yak ban pendon burom yemi halakasi pada bawai no jong jing syakri ibaret ijongi hini por ai ba jing ai jong ji sikures bau trai ka jing ba oblei kupa lem ka jing selok jing penchat bor men sem bakoj kini lai huwei blei te kin long bat salam rengkat bat ngi kum ki khon ki jong mi ki biaseng ya selok ya rwai kini ki jing rwai ya ro bat kum juro bat ki wei bat ki khon ki jong mi ki badan hang ni bat keleng setelah ke jaka jong ke perthai mentah chuduk bam jukut ru amen.